Ka singbaar katia basaw ka porpaska ka jingpule nai kam jong apostol ka nong bakat wei kat bakat kandai hadu arpun riu ki riu ngai ki bala sapret sakma kaleng na kadau ka jingmen ben ka bala jia hak bala penyap yo Stefan don ki bala lek hadu Phoenicia Cyprus ban Antioch ki bala thu ya kubor tang hakiju Henry don ki wei pan ki riu ngai ki bana Cyprus bat kirini ki bala lek sha Antioch bat ki alap ya kubor haki Greek Shapang utrai Jisu kabor utrai kaladon bat shibun ba kibriu kibla ngai bat kila pai show try ka kubor shapang kane kabla poi sha kabalang ha Jerusalem kumta kila pa yo Barnabas sha Antioch haba ula poi bat u la yu i katuk ne ublei ula karku ye kibriu ula snyu bha ban ula kantu ye ki barro banyai ne scam how try da granut jong ki barro u Barnabas ula long briu babha u badap daw man sim bakhuj bat da kachinget bat babun nek bun ba kibriu ki bles no how try hangta u Barnabas ula lech sha tarsu bat wat ya Saulus anda ula shem ya ula wan lam ya sha Antioch bat barro shisnem kanti kene ki arngut kilai kendu ikibriu jong kabalang bat kila hikai sibun upaj ba dei ha Antioch ya ki senran lakhot nengkong Kristan kaktin jong try isungu yaw play kasam ko ba pra penyeu kerkot wei lai sau sandru ndu ndriu pila penshim ka jingple na gospel bakut kerkum uyonis kalenong ka bashpau kerkot ba arpu aradu lai pau la poi kapor kanyam karukom jingpen gentang ha ka Jerusalem kala long na ka por mentlang ujisu la yait na ka tendong jong u Solomon ha temple haba kiju kila yalum saudong jong u bat kila ong hadu lanu men pen leng ayangi to kren shai medeimu mesaya ujisu la jubab ngalabu ngalayathu api Henry pimtre satia ban ngej yanga ikam banga la le da kabor kupa junga kisakhi yanga Henry pim ngej namar pimlong kilang brot junga kisha skor yakdin ke junga nga itu yaki bat kibut yanga nga ayaki yak jing impom chukut batkin omyap on omdon bala batkin thet yaki nanga ukpa ubala ayaki hanga ukam kraw ban ya paro bat omdon ubala batkini no yaki na ukpa bat nga yelong kawe ka gospel jong try ajing ro yame ko Chris